Play pi baro nga pedang subhai pi syakani ka pat ka episode jong ka Adolescents Unfiltered. Yang ni ka podcast lawan raj pi da ka Health and Family Welfare Department Meghalaya nga dei host ng pi Evangeline. But menta kasingi nga don arngut ki expert guest ki di ki counselor mo. Ti hakani kasingi nya terjemut halor ka kini ki kun samna lut ki blayo. Kun ne ki bla armet hakrata ka badang khana. Ti hakibi ki episode ngila kren bun chapang ki daw balai bat dei mentang ko abantip ke ka bajaya ki ke ta jing e be ki sembat kumno ki laj na ta ka jing e lan kumno ki la ban overcome ta ki jing e be ki sem te shopping instang kan ke episode ko aba ki gas jing kin pen itu ki nong pa ki nong snap jing Kublay shibun kong ba fila khot ingi siya kani ka program ka jong fi ka kateng jonga ka day palihun maliam long bat nga tray kum i adolescent health counselor hapoti Rot Singh Memorial Civil Hospital Mairang ngaladon ha kani ka benta ni kakam la jan don ya ka post nem benta bat kalong kakam ka basultanat ban yo ban tray bat kini ki kena adolescent lene ki samlalut mo ki ba day ki bla don brio bat kum juru ki bompat don brio kublay shibun kong bapil aila dengi bagin wan ketika program kejupi nga kerteng i Mersha Muksor nga try kum adolescent counselor hapa umulang CHC ngladon ketika program kumba kendai senam di ngan ong haswa bagin ya cia kemat ya ketika jing keren kejongi ngan ong shwa ba let's say ngan ban express tan mo namar ba ngadai i jantia de kamlong difficult himo ban express ki ideas ki thoughts ki jonga ka khasi tangbangan persangkat bala bangan share ke ba ngasngo ba ban share chapi ki kinosngap okay to kublay shibun kong palay ba pi kong masya kong jo pila palaj por ban wan ka podcast singi te nga tray ha ka jing tray kam jong pi pila yo bon ki cases ne kita ki jing tu khana pang ki samla ki bla yo kun bila armet khana mo te bonangi hi ki bapai bras ngap try ki don ki try ki badai ki dei hi kita ki teenage mothers but don badai ki bapai ba ki detang ki kena samla ki bala sedang ban menakan ni por bingile ta episode ha barim ngilap ha study ba ki chef ba ki kena masen poi ka puberty ne masen ki samla hi ki la sedang ban shong kha te ban ha kan ngila de ta episode on sexual and reproductive health kumdo bakin yadai la di bakin laj nakajing armet ndai kitu pat ki samla mo kita ki bala yo khun khna trai ke kita ka experience jong ki kabay ngi wok ngi lap mo hapo kanika kam kabay ngi train dai shbun kini ki long kami khna mo ki yong mothers ibang yong ki don shbun fi ki jing ki baki mat ha ka jing em kan teng ki mat ya ka jing long kami marway la ning yong single parent te kabaar ka wan so kanika financial crisis lani ka jingyo jingkot kabaduna ba kamtam lada lok shong sa lang mo te nang ta teng ki don ki bam yo support na yeng ru ki kemi ki pa kim ai support mo ki nang ta ki teng ki perlok ru kila jingai no na ki kim yo shu kapor kabakin wan kin ya keren ya khana bat ki mo ti ki don shupon ki lalong no ki em ka jing em ka balong marway ka jing em ka badap tang da ka jing bon jing bot jing perkhat bon jing khuslai mo ya ka ka ban sawan teng ki ha perkhat ru ya ka ka bakin sabam yo ne yo namar ba kala long no kim don kata ka jing yo jingkot ka jing yo ka babiang mo te nata kada long kini gide ki bangi ngishem ha gini ki long kami khna ki baki ki wan hapo ki counseling center jo okay komas kum ki counselor mo bangi bun sin bangi deal bat ki khna adolescent kamtam ki teenage parents mo ki counseling from time to time nakapor hi ti ka bangi i ba kini ki khna adolescent dan ki teenage mothers mo bun sin i ba kilong ki khna ki bat songsi mo ki songsi ki khia ka jingu perkhat ka jom ki namar ba ngi kumbangi tip mo ki khna adolescent hi kirang dei ka transition stage kade mo na ka childhood to adulthood kim pat long prepared mentally physically mo na do ka kurkom long ka met ka phat ka joki ki jingu perkhat ka jom ki kadang lung ti ka baja long ba habak yo khun lani ki armet na hani karta kim long prepared di overall ke experience ko jongi ke bangi i ba kini ki khna adolescent
ki bayo hun nak kani karta ngi bet tang ki negative impact bet ka jing em ka jong ki kumba ong kong palai financially mo kim don ka kam ka jam ban support dika ban penhe pensani khun kiti di haki habaya dei bat ki parlok ki jong ki ru mo long kim kwa shu ban ye long parlok no ta mo ka education ru kila haban I no ka jing pudi ka jong ki and then ki smule ran I feel ashamed tang ban kandu brio lani hayi hasem lani wat ha ka imlang salang ru kim so tanat kim so shngan kim long open shu ken mo ti long the compare ka khana menchua bat hadien baka yo kun kala pher bak lebak mo menchua kemen karki dei lengkap bagi parlok juga Henry dal apoy ka to ka benta pade baka armet tengi iba kalong kapen I kata ka mensiam ka bam kam so tanat shu ka jingem mo ti kala long bunsin ka kayam bunsin ka susi kam so tanat shu ka jingem kalong frustrated tang bakam laban pen I pade kita ki feelings ki jongka ke ma bali bakam laban pen I nomor ba ka sung thu bam don ba accept ya ka don ba da ka share maknai ta ki ki ba ka syam ru long ba ki parents ni ki bahing hasem ki jongka kin kenok kalah ya ka baka bakalah hi maka so kini kita ki problems kin ma bagi I ki kena adolescent ki long ki teenage mothers mo ki syam ke ti hapo ka jela jongi thrai po Meghalaya long kanu thrai kata ka jing bun jong kita ki jing don kita ki long kemi khana ti kat kum ka report ka bangi yo na kanika HMIS mo ka ba kilum ling ba kanika model apps okay ti kanika percentage ka jing don jongi niki long kemi khana apo kari khasi jongi ka long 100% okay 100% ti nadu April 2023 lani warajar apply hadu menta warajar afsa 100% kadang kieu kan ka kieu ti ngakwa banjo sngo shu phang kita ki challenges mene phila shu highlight mo kita ki challenges ba ki dot kita ki jing e ndre hatu phila ban ne pen sha shu pade long company kita ki jing e ba ki shem ba ki juwan chapi kabaning kong mo kini ki khana nei kadon be ka tuka long bay long kendit te mo ladangi keli yaki ong balai phila awat brio no dang kan ni karta padang khana mo ki ong bangim tip te katu kapen I shwa ba kadon ka jing duna pan pen shempang yaki shapang ka shongkha shongman ha po ki kani ki than ri khasi jongi ki barang kham shanong kendong le kamut ban keren ya ka shongkha shongman kalong ka bali arahan ba khaman mo te katu ka de ka wei ka jing sadien ka bangim la ban yathu ta ka daw ki kini khana em teng kan mo ba ki dang ya kata karta ka jongki ka ba ki dang dei kata ke bangi ong hak po ka ktien pareng ka experimental stage mo te teng ka di ka curiosity ne ka jing kwa tip palat mo ki le ki tu ki kam no la ya shongkha no da ka jing bom tip poi perkhat iba hadien ka jing shongkha kan wan ka jing armet mo katu ka wei ka challenge kan ka ba long ka jing duna hapo ka ri khasi jongin dai nang ta ka ba ar ba de ka long kum ni kan kumbalai lam shakmat mo ba ki kemi ki kapati la ye kini ki you can kini ki khana la da ki wan ban ye thu iki ba mei ngala e bakla la armet kamut ka baning kong kalong kim perkhat ya ke bakata ka kunjung I kale kumno balai kumta kala long bakiwan la dom mek mo keno be yaki mo pa badaka pa batam seneng mo te pa pede ban kit ban ba kini num don bayarap mo kata di ka we tika ka next ya kata pede ka di kalong ba teng uniu khana ushinrang mo umkam ba kani ka kena ka galani kani kenthai ka armet nanga I daga tu ka penlong no igini khana bakin long single parent te nang ta sa ka wei ka long ba teng pade long kumta ken nalor ba ki dang ya khana nalor ka kila long school drop out ka jing puli ka degree qualification kam dan te kin wat kam wat jam he ken ban sa ya kata ka ya ban besa ban pejat ani ban penyat shaprang ya ka yeng ka sem mo te kita gide ki challenges ki ba ki mat kini ki young mothers
mo lani kini ki young couples te teng gadon ba ki hap ban patch nong no ru ban sa shwe bede ki jaka ki ba kimla ban yu issue manu ru mo kata te kalong kumta ken kadon kam ban long ka imlang sa lang ru bakan sungu thu te de ban ailat ya ki ru de tandang ban shuong ba o ka de ka jing bakla mo I long no ban shu I marwe ken ya ki henre ki de ban ai lang ka kti ka mon kti ka diang kendiat ban yarap ya ki khnang ba kin sungu thu pat kum no ban le ka jing em hadien ba ka jing bakla ka jong ki ken ka pe mo ka wei ru ka don kum ni teng mo ka la long ta ka khna ka shulong teng mo jing long khna ta mo dan ba shu ya samla kai tu klampoi perkat ban hab ban ya bakla no abu tu brio ti ban ya shong ya sa mtre mo ten re ki bahayeng ba dikin numsha mo kinum sha namar ba ten re ka tu kan thai kam dan jing e te tu shinrang ti teng dala ya shong ya sa lang kawan kin ka tu ka mo ban shu ya shong kha jubor te ka tu la long kum ka marital rape mo ba kim kham I mo hen re shi sien ka shong kha shong ban hi ka de ban long ba kada don ka consent lani ka jing ya su thu jing mut lang kan thei ba chinrang ten re la da ka kan thei hi kam mon ka lani teng mo ushin rang mon te ka ban shu pen bor te kata ka la long ka marital rape kan mo te khambun si ni ki shit long ja kum tai na mar ba kini ki shongkha khna em ki ba la long shu jaring khat mo kam dei ka bala da mut de kata ka daw ka don ba ka marital rape Once you add up ya ka ba ikong palay iong namenta ka challenges bagi face ki teenage mothers te ka way ka ba ngi kum ki teenage mothers long ba ka jing ting mo ba the moment bagi ki find out ma lani bagi tip bagi armet ki ting ka don kata ka jing ting haki ban ya thu ya ki kimi ki kpal ni ki bahing hasam ki jong dei ti kawan ka jing ting haka hakata ka jingem jong ki kan ma ti hakatu kapur te ki ki dili bet ken ban ya thu ya ki hayeng ka ba kila ya ling ba dei ka long kila tip ba ki armet ki dili bet ban ya thu hayeng hasam dei ti katu mar balai ba ki dili ki kim su thu kan ka jing don kam jong ka to ka jing armet dei ban chu adap ma ya kata ka challenges jong ki teenage mothers bading kong hi kum bangitip ba ki khana adolescent kilong ki ba kidang duna hak ta ka bormet ka jong ki ken ti ka wat kasnam ma khamtam ha kasnam mar ka de ka kum bang ong ka de ka jing kala na ka jing long khana cha ka jing long samla ti ka jing bam ka jing di ru kim la ban bam kat kum badan kam jong ka kamet ka phat ka jong ki ti da ki armet hak to ka por ti kakta ken ma kakta ka kot ka khia ka jong ki khamtam ya I khulung ti kum ka teenage mothers pade kam su thu ken ni kata ka jing don kam jong ka met ka jong ka nu ba ka teenage ka pregnancy ka long important ka jing em ka jong ka kam su thu ti da ka long ka long kulmar ka jing mu chukhat ka jong ka ma ti sakawai ru ka la ya ling ba ya kini ki depression ma da ni ki bakta ya ka jing mu chukhat ka jong ka ma mentally ka long kam long alert ken dei ti sakawai ru ka anxiety ka fear ka don haka ti ka kam so don hope ken ka jing em ka jong ka ti ki bun bet ki kita ki bakat se bakapet ki balong ki jing e sudah kat se bakapai ti ban sumar le ya kata kamet ka phat ka jong ka kanam don idea iru ti long kata ka de ka jing e ma kum ki khana samlangi tip ba kapur ki balong ka tu ka rta ka jong ki bakin long free ma duduk ka jing mu khat haduk ka thia ka dem ma kira long free tang ba marsin armet kum tu kim su thu ken kum no ban take care ya kamet ka phat ka jong ki dei duduk ka bam ka di kim tip teng da ki thia ru kim tip kum chanu ban bakin pai kum no bakin take care long ta ken ma ti ban ai ki check up ru kim na age phang kata ma ti ki dan sakita ka baki long ting ki le ran ma ka wei ka de ka jing le ran na lor bakan ni ka age ka jong ki baki le ran bit ki khna ma khamtam ki thai ti sabakan armet kata ka jing le ran ka dang dan arsha ma ti
Tada don kum ketu kajing le ran kim sulong kim ku asuk ken ban ya deal bat ki brio lani bat ki kinu ro ken ki bagi kandu ti hadian baki to da kajing khakun pade ka ngi iba kiting kajing khakun ro long kiting ban le hospital kim ki kuat bet ban long bet namar ba kim pat long prepared to mo kata ka pregnancy through outbreak katu ka puarhi ti ada dalak dep khai ti khun ru kim nang kum nu ban penhe long ban sumar ti tu ikhun teng tang watang ban thum i khun ru kim nang watang ban ai bun ru kim nang ki dot ki khna ru ki ba le ran watang ban ai bun ru mar balai kidang dei kum bangong pi ka de ka age ka jom ki hi ti sebakin long kum ta ka motherhood kam pat long prepared yaki te ke la long challenges bhai ki ken ban tackle ki tu ki problems se ju inju ki te khendiat mo kum bangi tip mo kani ka adolescent age mo bun sian kani ka jing shong kha khana ka ja ha kani ka middle adolescent but ka late adolescent ne te kani ka adolescent stage kadi ka baki khana ki long ki don ha ka stage te baki ki jiet bhai ka bam kini ki ban ong kini ki bam ba ai jing ben toy ka met le te bun kim bang ki jor jer ngam mo ki kinu inu ki jing bam ki balong ka dot teng ka peleng ki kiar ban bam na ba bele ki tieng ki maintain ya kata ka lejong mo ka fitness dai bakwa ban slim mo kwa ban itanat ti henry ta ka daw em kini ki long kemia khana kawan ka ju ti ki ru ki jiet ya ki bam kim perkhat ba ki hab ban besar se iwe men siem ha po jong ki jiet e ka bam ta ka daw em teng kin dala wan cha hospital dala check up ki doctor ki long dunas nam mo klung ka jingkhia ka duna bha ti ta ka daw ngi hab ban ai ka ta ka counseling baki ong ka nutritional counseling ye ki ban pen i ki bakin bam bha bakin di bha ka dot kino ki jing bam te met ki di ban bam bet kham tam ngi pen tip ye ki ba hashnong ki don ngi ki agan wadi center ka baki ai ki jing bam te met mo bakin let shim nang to te khnang ngi hab batai ka nya ba don kam e ka kasnam bakan buan ha ka por an met ka long ka bakong san bha ya ka long kame ba an met kham tam ye ki badang khna malada ka duna e kasnam ka don ka jing ma mo la shai dala dei por kha le se ka kame ka don no ka jing ja bas ngosi eda ka kame ka khlat le ne ikhon iklat teng mo ka don no ka ni ka jing yo I khlung iba ka jing khia jong I te ka long no abnormal mo nang ta adon teng ka long no ki nadu nakpo ikhlung ila yap no tikim sungu thu I gitaru kumba men hakani idon ita I long kami ibawan mo I ong ba ngadang yo sungu bi iki kat ba dalawan kha hospital pade kha di khlung bala yap Tengok kim don dia ke jing sungu thu ban sengap mo ya kita ki jing bong ni ong daktian pareng ba kick mo lani ba ki ikhlung te kini ki long ki ba don kamai ki bakin sungu thu mo te ban marba kumta ken phila kit I men sim iba kodor hapo jong phi kamut phi hab ban perkhat ban perkhat tangela de ba phi bang kan ngan bam bombang kan bam andre hakum kan ka por an met kanu nu ka bam ka de ban rung bet kham tam ki bam te met mo ta ka daw long ban lat nga ka jingma kan bot ya ka kami bet ya I klung kan dai ladang ipet ha kan ka human development index mo ta ka jing thau ya ka jing rojing pan kini ki nong song snong ne ke jongan do ka rimo ngipet ngilap ba kini ki low birth weight babies na tadi ki stillbirth infant mortality rate na maternal mortality rate kadai khamtam e haki teenage mothers na ta ki ba yo khon khna te kermen pada kani ka podcast ki ba pet ba ngap ba ki la yo ka message ba bam bha di tang da por ba pi armet ne por kapor badang sapna ye le man bam ba tai ke mar kum ka kan thei le mo la long dam dei ha kan long dei ba encourage ba yo lokhna an re ki hab ban prefer for motherly mo motherhood
ini hapo ka jing em jong ki hadian habut kan dala de ka posyong ka takadaw na do ini adolescent stage kadon kamhay ki bikin bam ki jing bam ki batay ka met ka jong ki kanang bikin num don jing lani kan don ngono ta ka jing kot jing kya ka jing duna ka kot ka kya jong ki hadian habut mo ti kat kum ka jing pet yu mo ka jing sham jong pi bar arngot hi ka try kata ka jing react ne kata ka respond ka bat ni kong do jing ki me ka ba ki kun ki wan ban ya thu ba me ngala bakla ne ngala armet ken ka ba ningkong hek reaction mo bangi I hek mi ki pa ba kadai ba kidom mo kidom nong ta ki mai mo te ki sosi mo begini ki kun ki jong ki la yok kun ki la kun armet haka ta ba kimpat dalong ready ken ti babun hini ki family members ni ki friends ki jong ki ru long bahing hasam hi mo ki pa kim sot kim long kim pediang ken kim pediang la ni kim sotanat baka kun la ni baka kun ki jong ki bakan yo lok tang hak ni karta ka ba dang lung mo ti kata hi te ki saki parlok ki jong ki ru long ba chisin hi bakila tip baka tu ka parlok jong ki kala yo lok kala armet ti kila kiar no ken kim kwa shu ban ya long parlok no tu ken ti katu hi long bun sin ki ayu we mo long kom ta mo ki kimi ki pa kila don lupa ka long kata ka ki ong gum ka jing kmi lenti ya ki kun mo bahaba kila khamtam haba kila pensyong school mo penang pen start liba kin long brio man brio hapo ka jing em henrei ha ini ta pade de kini ki kena mo da ka jing bom smutu ka jing bakla ki armen no takada ka wan ka jing dom na kaliang jut mek pa ho ya kata amde ba ki dom sa tang malong ha ka tu ka por ba ki dang ye thu ning kong te kawan ken ka jing dom henrei la shai ha ka khia ka shon ha ka pang ka shitom pade long kiarap lang hima long ong baro ande ki don pada ki beda I bet ya ki jong ki kun ma bele kala la dom than ne teng teng mo ka jing ban ka jing jenjar ka de jing duk ru ban sin ai na hi ka kun ban yarap da kwa ru mo mai la ki sekitu ki para jong ka tu ka long kemi khna ki badang don ayeng khambun chenong ndong li ba ki ya bun kun te takada long ka hap ban long you can long hap ban mat ikini ki jing kan long nakaliang ki bahayang hasam na nin ina kaliang ki make pa wat long lada ki pediang wat yang mo ki babun ki don ki badom ki don pada ki basngu tenat ru bagi kun ki la ayo brio kloy mo te henrei ngati ngong ba mdei ban sngu tenat amar kani karta hakni kapor ba ini I khatsan khan rius nem mo idang de ta ba kini ki khna kini ki adolescent le ni kini ki khamtam ki bat kan thei bat chenrang mo kidang de karta ba kin sngotenat hajing em mo da kata ka balong simple mo ndai ban penslur pede ki ba fin kemen ba o ka khun jonga lawan ya lampar lok hayeng nga sngotenat nga pediang mo lani ukun jonga la don prolog mo ban sngotenat no ba u ne ka kun jo ki kin yo brio no te kamlong ki hab ban perkhat ke nya ka lawe jong ki ya ka kot ka khia jong ki na dong shadong lut haba kim pat biang ka ek te kumno pin pediang no ye ki mo te ki don ki me ki pa ki ba perkhat chwa ba kin pensyong ya khlat chwa ki kun khnang ba u ne ka kin yo ban pendep chwa ya ka jing puli ka jong ki mo bakin long kin biang shwa jing em ken te anda kila dei kata karta bakila bit la biang kila don ka kam ka jam kila sungutu kumno ban penya ya ka yeng ka sem ki sapenya shong biang mo dei ka ki don pade ki kemi pade ki bam perkhat ya kata long ong beto pen ya keren no bro arliang ban ya shong ya salang te manhakan bing lale ka episode halor ka teenage pregnancy ngilap hiring ba ka qualitative data ba kile ba bon kini ba armet kide be kam de kasin baning kong kide kasin ba ar mar babale masen tip hi bala ya hap kila ya penyasa lang no pala syong penyasong lang no kan but kwa ban klit sakwe ka jing kelimo hatu kata ka jing react ne kata ka jing dom ban letip de ki me ki pa kay lampare sa ki khna ba kinumwan sa ka hospital ma kau mo ki tiang banwan hospital mo namar balay menta mo kadon gani ka poksoan
Deh, tak ada wa kelong ki kena kim kuat te ki kuat ban buri shwai ka tuka pregnancy jong ki kan te ki buri ya ka tuka pregnancy jong ki la ni teng teng ki lawan ki la pen he no kasnem la da kasnem jong ki bat pet ya karta jong ki em mi ha Yap sure. bok teng teng em kini ki kena ne ko ba fi ong ma bakli na kata ka jingdom ki mi pa ki lan em ban wan hospital don teng teng ki kena em ki wan daga jingbom tip bakila armen tendala pa ban tes hapo hospital kin salap ba kila armen te ki hapor baki wan ha katuka po telong karta kadang day be katuka katsan kan riusnam kan te the next da ong hab wan sabat kimik pa te da wan ki kendit no ni kimik pa balay kini kun jonga kala armen mo te deng deng bade don baki balaya tu shwa hayeng te balai thu shwa hayeng pade don kini kimik pa kim kwa banwan ya lam shaka shakin jaka sumar ma balai ki tieng ni ka pokso ak bagadon mo te henrei kam dei gen malong kum tal da ka don kam don gani ka ak ru kot ka khia jong ka kmi ba di khulung kalong ka badon kam mo mdei bakan ka kmi kan du no e ka ya ka kot ka khia namar bun sien hi kini ki teenage mother kinwan shaki hospital kamot la dei haka yuti kani ka Porkha. la jan ska porkha la ni ki poi ha kani ka badang la dap nyu banai ni pra banai kata ka di ka we ka jing yu kan la ka liang kemik pa long kim dei te ban tieng la da ka kun si sien ba kala ya thu ba kala armet long kin ai men siem no ya ka la ni ben sngo thu no ya ka pat bakan wan sha ki jaka ban ai jing sumar kan kanang ba kan yo mo yo ki jing sumar ki babiang ka ANC check up nang ta ban yo ki dawai khlan ban khlan nang ta namar ba kin lat na ka jing dunas nam jong ka met kin yo lut ki step simo ki kini ki pa ba akum ka kami mo long ba marsintip ba ka kun jong ka armet ti ho kadang kumbangi ong mene ka kala bandam kala ban susi mo tang ba ka ka balong important ba ka to ka por long ba kum ka kami ka dei ban don kata ka kadai ban klet di kita ki baro ki susi mo makalong important ba ka bakan take care kadai ban long over protective no ika kun ken ma because nalor ba kadang long ka khana dei kadang long kujung seperkhat kam pat su thu kata ka pregnancy period ka jong ka dei kam su thu ai ro te ka kami ka kamram ka jong ka kadai ban support ken ma ka baning kong kadai ban support ika kun ka jong ka bakan at least kan kham long kan su thu kan sting kata ka jung seperkhat ka jong ka ro ma te ka ba har pa de kaba kongsan tam kum ka kami ma bakan guide ya ka khun jong ka haka motherhood ken bakun explain lani kan pensuthu ya ka khun ka jong ka chapang ka motherhood kumdo bakan take care ya ladi ndu ka por baka pun ya itu ikhun ma bakan kum ong kong palai bakan lok tista haka ban le check up ma ANC check up kum bangi tip ba kidan kita ki ya ki check up every month haki PHC CHC district hospital bala ai ka sarkar ma te pensuthu eka khun jongki ba ka jongka bakan bakan long regular ma kata ka check up nadu ka bam ka di bakan kan pet ikur kom bam kom di ka jongka ma nomor ba ka bam kan let kan ya cha itu ikun nada ka kami kalong ka balong healthy ma ka ba basat baklan kan kharu ikun basat baklan dei te ka dei ka bakong san bakan pet de ka bam ka di jong ka khun te ka check up ma te nang ta pa de bakan jele ban ai men siam ya kaken bakan nam perkhat ma kadai ka long ka very sensitive ka stage ka por pun khun ka long sensitive ba mo ya ka kami ti kum ka kami long ka kami jong khana ken kadai ban pensuthu kadai ban ai bor ai men siam ya ka mo bakan la ban face to challenge throughout her pregnancy ken ma te hadin bala dep kharu bakan long testa ya ka immunization ma ti bat bakan kharu hospital ma bakan pensuthu ika khun jongka na dong sha dong ki ki jing ma bakan ya kendu naka day to day ka jing ka jongka kan ma ti nadu bakha ya itu ikun kumno bakan sumar kumno bakan suthu ikun da ipang da istam ma da bakan suthu ndu kumno ban panhe pansan ya itu ikun nang ta ba inlong ikun basat baklan dei tidak da long kumta tingin ya kan kham duna ken kita kijing habaya day bat ka pregnancy te kum ka kami
ngidai ban support ngidai ban amin ka khun dalong hoi ki kata ka jing ka kita ki problems ki la ban wan tang ba ka ba constant ba ngidai ban focus ka ka ba ka don kam ka khun ha ka to ka por kan te mar ba kum bang itip ki kum kini ki support ni kham yo ba na ki ki long yi long sem ki ba kham biang mo Andre na kilong yung sem ki baduna pa deha kayo kakot bunsin kila long frustrated lupa mo namar ba ya kum kami jong tu khana kila ya bun ngut lupa si parah dai ti kila ban psa ban paja itu ki khun ban let school mo ti hapan pandap pen biang ki jing don kam jong ki khun dong shadong te da dei ba ka khun ka armet ka to ka por kala dang at chu kata ka burden ken kami namar ba ngitep bet hi chisien bala armet ka khana mo dah ka tin ich ka jongka ka burden kam ya khoi ka dan ha ka to khana tang ba ka khambun ka kham khia ha ka kami ken ka kami jongka namar ka kami ka jongka ka so thu ba ka to ka khun kam la ban pe ti tu i khun ka de ka burden ka jongka na du ban I bam ID mo na du ban pen he pen san pen sum pen sai dai te ka ban hikai na dong shadong yu to ka khun ken dai te ka la so thu be ka burden ka de ha ka kami te long kum takin haki family pada lani kalong long sam ke beduna ke yo ko kon ke la long ta kala no ka jingdom mo kim so tanat yo to ko khun mo kadon ka we ka kies mo ita ikhana i ong ba marsin tip i yo khun nak kerta wa khatsan kan rio to mo ka to kerta ti ini i kemi pada nong marsin yo thu kum tun ba kilong kiwan nak long ying long sam ko badok ti kim la pan panda pan biang shton kam jam haying ti marsin tip ba pun kun ta kila song si la mai la long la kala dom ya ka khun jong ka asha mai be man kasngi te kata ka khana ka long frustrated mo ka yam ka song thu bakala te ka ka pan song si chu ya to ka khana long bakan baka song thu ba kala pan burden ya ka kami kala song thu baka ka kami jong ka kala yat ya ka jing arsha ya ka ba man chwa dai te de kata ka daw kam la pan accept kalong dukhi no ya ka jing long jing man jong ka dai te wat itu ikun ru kam da khai du kun teng ko ong nga le dukhi itu ikun da yam than mo da long frustrated te kam dan kam la ban ya thu ta ka jing bak to ka kami kam la ban hoi ka maka baduk to mo ka kala ban su thu tang bakam la ban pediang ken dai namar bakla khia ka responsibility yang haying hasam ti ko ong teng tang ban bam ban di rum so bang ti long kata ka la long neglect ken kata ka man take care ka physical health ko jong ka ken mo ti kum ka teng ko ong da bam ru sngo la long isolated no yala di man bam lang bat ki family members ru kam so ya hap mo ti hadu ba kila le sino kandong to mo kila lum mo kila tray le kta ti ka kani ka khana pada kan sabam himarwe no kum ta teng ko ong bam jaru ko habat khamat hapleng ja mar balik ka sung thu baka ka pen long burden ya ka jing ka sam ka sha mai be man ka si long ka sung thu baka ka le ka ba bakala tang bakam la shi ban change dai te ka kamir ka dom na mar ba bom don lat ma kila bun tan kita ka jing ka tieng artat ka wei ka baka ka kami ka long kum tu de baka tieng ken ka tieng ka kam long ka long ka sngosi ken ma baka khun jong ka yo khun ha to karta te inta ka daw long ki problems ki la long differ ken ma ka support kala long kala pair bat ka yeng ka ba kambiang bat ka yeng ka ba duna ka yo ka te banyak kan chang ta ki yeng ka kam nakaliang suka sarkar hi ki bon ki lat ban ya rap ki long kami ki barang khana te ki e tra kita ki lat ki ba pai ba ngap namar ba kamban pan kan kam pen sting no e ta ka jingkit jong ta ka long kami khana mo ki e kita ki lat ai jing ya rap ka sarkar pada ka badan namar ba bon ki ba pai ba ngap sai kim tips hang ta ka lat bat kumno ban vil na kumno ban yo ya ta ka ban pen pendon kam yang kata mo ti kong pila na man batay mo nakaliang jong ka sarkar kala ahi kini ki schemes mo ki ba kila ban kini kilong kami ki ba armet lada kilong kami ki bala herta lani kini kilong kami kena kila ban yo mo te kawai gade kani ka PM SMA mo Pradhan Mantri Surakshit Matrivat Abhiyan mo kani gade ka free check up lani ka kiyo banwan
ANC check up man ka khandai tarik jong ubenai mo te kini kilong kemi kena kila banwan shiki hospital register ya jong but kinyo ya kanika free check up mo teng wat dan ki test ru ki bayo free mo tekadon sa kanika smart card mo kanika MHIS card ne katuru kanika we ka baki rap hai kini ki long kami kena let's say la ki dan kanu ka complication la ni ka jing ma kot ka kya baki kham dan kam shushu ka jing sumar ka bakham rem te kanika kumbang pi ka tu ka PM smart ne ka tu ka scheme katu ka sngi ka baki ki wan ban check up ka hospital la ni hakino ki CAC PAC kamot kabay kali baki wan ru kiyo nang ta kabam ru kiyo mo tegadan sa kanika chief minister Safe Motherhood Scheme kani kalong gaway ka scheme ka bapenmi kanang ban penduna lani let's say ban ong no ban pendu mo ya kani ka jingklat no kalong kemir ba armet lani jingklat no I khulung mo te kani pede long ta ken kani ka scheme ka don kata ka transit home baki ong mo let's say kini kilong kami kena ki ba kham na jingai kila smutu la jande ka porkha kila banwan sa lupa ta hiyen kanang ba kin yo banwan kha po ki hospital te ha ba por ba ki dang sa ha tu ka yeng ru ka bam ka di ki yo nang ta itu ba ab ru iyo ka bai nong sngi te shu ken yo ki de ki ba kham ba jan pede kila ban fun da ki ya ki kal ni ki nong tray ha jong ka kwat ka kya mo ban pedip shaki bakila su de nang tu kin sapha lada ka de po hospital kila ban pha di ki ambulance lada dang I shimpor ka ambulance ru long kin pha no de kinu ki kali tamalong kim dan kam ban lut maki kan salut ina po ka hospital te kum kita ki scheme kila ban yo ko kini kilong kemi khna te lada wat la kim don mo kata ka jingyo jingkot ka babiang henrei kila banwan pede na benta kini ki free check up and register la jong ken mo te na lo kata em long kup ta ken kila te ban yo se kini ki kumbo ang ki jing bam te met wala da kilong bakana ki bawan na kilong yang baduk lada kilet namar ki hapo ashnong ki don ki asha tang shu armet manu kila hab ban yathu bai ki asha kila tip te kamut asha agan wadi kide ki we ki ba long ki batep bet manu ba armet ha ashnong manu ba la jat kha mo te kila ban le shikini ki asha la ni ki agan wadi ban yalam shiki agan wadi center bakin yo kini ki bam supplement mo ki ba dena benta ki long kemi ba armet te long de ken ban ong ba nga ngam yo la ni nga duk ngan bam bet tang itu kat ibang ala pan yo andre wat ikini kilat mo ngam yo ban let ban ong ba ngam yo ban let shimdawai bang duk nga hindi wan da fi wan siya ki hospital kamot pitip ken ba piyo kini hindi la da fi shushong ba yeng te manu em banwan ay kita gidi ki hap banwat hin ala dia ken mo teng ho ki kong asha ki let ki don ban ki shunong ba kini thu ai kini don teng ba de ki balong jaitu ki ba that banwan kim tre ko mi kini ki scheme mo la long la bu knang na benta jong ki ba kin yo ka jing bentoy knang ba kakot ka kia nama jong kalong kami kalong important vi kalong don kam ha tingi bu knang kini ki scheme na ka benta jong ki te ki ka dei pada ka benta jong ki ba ki pedang ini ki scheme na ka makin wan shaki jaka sumar kai te nakaliang jong kakot ka kia mo kidan ho kita ka jing rap beta kilong kami ki bla yo kun khana te shwa je kini ki khana pare ba hapo ka jing khi samla jong ki ki jat program ba phi jule ha ban yada ni ka jing yo kun khana pare te nakaliang ka jong yin dai hapo ka RKSK program ken ni don shibon gini ki program ki ba babon ba bangi hap ban le na banta kini ki khna na ki long ki ba dang samla ni ki bala don brio mo tang ma ki balong 10 to 19 years kan te ni don ki outreach program ka bangi hap ban pendap manu banai pra tali man ubanai ngi haban pendap hakani ka outreach program ngi don ki awareness ngi le shibun ki activities mo ka awareness program teng ngi penlong ki competition ngi teng ngi penlong ki talent show mo teng ka haka awareness program pade bun kanika ka shong man khana em ka de kamin bangi haban keren nang ta ya kanika kot ka kya shapang ka jinglong ka thai jinglong shenrak mo nang ta ka jing pendan kam ni ki jing di pen bu a taro ka de ka we nang ta udon ru sa uni
iron folic weekly iron folic as supplement bangi ai tu dawai iron folic mo shiki school shiki shnong leng baki Anganwadi center nang baki kena kinyo ban shim yu tu dawai bandi ban lat na kajing dunas na mo ti man hakani ngadang yakendu mo itai nong hikai bay syong kali yung ba kini kikimiki pa syanong kendong kan oh na kikun ngi kila bons nam lupa sakat no kin bons nam ki ong batharay dadi utu dawai ta kasnam kan la anang ki shushu mo kim tip ba utu dawai umdei tang ban ong ba upen biang kanya kasnam dei ba nang ai shushu ta kasnam upen biang ya kasnam la ka jing di uni dawai la shai pi pang gumnom nur long kasnam ka don ba hakamet kat kum ba ka dei ban don mo nang tam dei tang kata ka pen klan ya ka bormet ru mo kum khindiat mo ki ni ki kan thei ki badon kanika menstrual cramp mo da ki poi banaim tu ki su ne ti hendai la da ki di une dawai pade kaya rap kanya ka tu jing su mateng teng sen ki kena amaratang na ka tu ka daw ars ngi lai sngi ki hak pep school be ta kan nu ka jing du nong ye ki ti hendai la da ki shim pade une dawai long ka penduna te ka tu te long ki yo ban attend classes be ken mo te nang ta ka don se kini ki adolescent health day ki bangi shile mo kani te kalong tang ha ki don ki district mo habaro khat ken te ni hakani kan kini ki adolescent health day ni penlong program ni don kini ki peer educators ki balong kum ki volunteer ban yarap te ban long kita kinong I message mo la ni kinong raktien hapdeng kini ki paralok joki bakin ya thu ke ga bangi la ai training ki kila ban ya thu la ni ki maki hi kin identify la ni kin lap shwai ki parlok inu ki ba don haki jing mo la da kila ban ya selok para maki ka biang te hende yo ka khamlong jenjare ki long kin sawan ling ba ki jing ya rap lang ikong asya kinwan ya lam shpo ke klinik jongi pedeken kita gide ki programs ki bangi don mo te ki dang don show sa ki sexual reproductive kitu ho ki kan awareness syapang ki sexual and reproductive health nang ta kini ka menstrual health mo te nang ta kani ken kum tu ki don ni ki teng ni shu le la kale program ru na banta kini ki long kami khna ban batai ki ken mo syapang kini ki kajing kap ban kumno ban long ki kimi ki banang ban yalam mo marngi suthu kini ki long kami khna ka ni ka parenting skill kadang duna bha ya kiru kidang hap yalam dikmik pa kumno kin yalam ile ki jong ki kun tingi hap ban ai ji hikai ki nang ta kumbala yalam mene na khamat ba ong ba ban ai buin ha khamat ki briuru le ran nei tingi hap ban batai bet ka tu ka riu banai ban hap ban continue bet ban ai bunyi khlung mo kalong ka padot kamba ti nang ta saban pendep ik injection mo na marba ki injection menta ki hap ban dep bet mo uno kulung ude banyo bet yak injection ka ba ude banyo hadu undala don khat riu snem mo te nang ta kumno bakin bam ki jing bam bingim dei bakin kyar na ginunu jing bam la ki bang nam bang ka dei rei ki hap par khat asi na ka benta ka koit ka kya jung ki ban ka koit ka kya jung kulung nang ta ngi ai kum ta ken ki ki ban a shushu e kini ki kumno ban pen slam no ka yo kulung vi nama na iwe na ikun baning kong hai kun ba ar ka no ka don kam ka pot ba fin ai ka gap mo la ni ka jing slam ban yo ni ai kum kita ki jing hikai elu te thai kum ki long kami khna ki ek thai ki jing bam ka ba la ban te ka met ka phat ki bi ki de ban ban to mo ka way te mo si ong ka balanced diet mo paro khat hing la puli na du school ya ka balanced diet ha ka balanced diet te ka de banan ka ja mo nang ta ki jhur la ban long ka do la ban long ka do an riu dai mo ka peleng ka do kha ka dut mo kini bro khat ki don kam ha te nang ta kin long at least long kumta ken mo kini ki long kami khna le se kinom la hi ban yo ya kini sin yo ti henrei ha ba ki yo pade ki de ban bam pade ken mo ban bam bakat tei mo nalor kata mo sha nong kendong li te kayeng kala tip pade be ka barap bariang tingi shit pen shlor be kitu ki jor ba mi hapo ki kper jong ki kitu ki de ki babhatam bakin bam mo tinang ta kaju ken long ta mo ngi ong let bet haki Anganwadi kamut
kim ho ki jur tingin numla banyo na agan wadi henry ki we ki jingbam ki dai ki shana ki ata kila banyo nak tu ki center ban bam ken mo te kita ki we nak ta saka dawai biki de bandi ki dawai ba yu dawai klan te ngilakran sepang kita ki activities ne ta ki kam ke baka RKS ki naka trat ko ka khia kale te nakabanta ki khna samla mo menta pre namata kita ki long kemi khna pade ki kita ki jat program ba ki ka judon namata ki bala yo khun pade nama ba teng teng no meneng lakran ki bas ngap le se ki don ki bala yo khun khna ki la song kut lat no te henre da kan ka podcast ngim kwa ban pha ka message ho kan kam de kan ka bakut mo te kwa ban send ka message check ni ba bas ngap te pilaan batai kita ki lat ki lenti pade anda lai long kemi khna ka pa ka de ka lenti bagi di ban jam shakhmat pade ka step lani kata ka kita ki jat jingyarap ka badon namata ki long kemi khna te nakaliang ka kwat ka khia te mo ka kindawan sya kini shangi counselors ngi penslur kanya ki mo teng pindape yaki itu iba kim don jing kermen shu jing em jing de la long keme te dan por shu tharai la ong bet ba ka jing em jongi kala kot hang ni ne tang bat ki khon kiti henrei yakini ki long keme khna mo le si ki bas ngap e ne mdei ban shim ba ka jing long keme jong fi kala de ga jing kot jong ka jing em jong fi mo henrei kani kala wan pat ka benta ka bathmai ka jing em jong fi ba pin perkhat ba naga benta ikun jong pi mo naga benta ba fila ban yeng lagi jong ki kijat mo ngi ong ke ki let da ki training mo ki babon ki training benta ba ki yo baka ka sarkar ka yu mo ka ai ka yarap de khnang ba kin yo kam yo jam la ne ba ki la ban yeng ha ki kijat la jong kala ban long ha ka su ka than kala ban long ha ka rep ka riang ha ka ri jing ri nang ta ha ka shna jing shna la ne ban long kini ki nong sumar sni do niki beautician mo kita long ipit shlo ki bakin wat kita bakin let ken te kumnu pade kila ban kun ong ban balance namar ba teng teng atep pen he kun dangrit mal asyong sakarta dang khna ni tinga I bun sen hi andala yo kun ta banang khna ki yo kun khambun ru te phidan em kata ken jam message ki khna ki bas ngap khnang makin la ban penyabiang tarajur kan nyata ka jing long kemia jong ki batru ban perkhat pade kala we jong la de pe mo yaki kini ki long kemi khna ho hapo ka system de kadang yaki bakin ki khon mo namar ba kadang de ka por ban hap ai bun kumno ban de ndrei haba ki khon la itu ki la kham long ban mo mangatip kat da poi system te ka jing de bat ki mi pa kada kumno kala kham ya wan biang mo kala la long ta ka ki la ban wa te da ban let banwa ikini ki kam ki jam mo te kaba ka we pede ka long ba phide ban nang bha ban benta ya ka po jong fi phide ban su thu ban ai por ka tu ka kam ka tu ka ta tu ka kam khnang ba baro kho ki ha ka jing em kan long biang lut mo mdei ba teng ban klet no ki khon la yo e kendu paralok shu shong kai sa sha tu ban ya thu khana kata te kam dei mo la ne ban shu let sa sha shong kai sa sha yeng juno kata kam dei mo ke dei bandan ken ka hayeng ru ka jingket clear ka dei bandan sha baru ka dei bandan nang ta bat ki we ru ka dei bandan hi tang ma baro khat ki dei bandan da ka kenta ken mo khnang ba ki la ban pen biang e ki baro khat ha ka jing em mo nang ta kila ta ken dala don hi te kun I lak ham he kun imde ban shu ong ba okay ngala biang ka jing em kum ne ki de gen ban perkhat khen diat mon bot ba kin ong ba ngam don jing nang jing start ngam la ban le e jing em ki don ki shbun ki fila la da fi wa de ke jing yarap kawan bet kan de ndei ban shu shong be yeng mo kum ba ong ki riu temen mo haba phiki ki jat phio ka bang te kakalong ka ju kanya kini ndei ban shu ong bangan shu shong be no hiang bala long kmi kata ndei wat kan kilat pin ti kijat pinyo ima te sakawei ru phimdei ba la long kum ta te ba ndei ban ya kloi than ban perkhat tai kata ban penya re kalong yeng long sem mo kadei ban don ka jing smo thu mo la dei ban khen pha na kam ta ma ka ni ka perthai bangi em mentale ka ni ka jing kio mo jong ki marba mardi at na dong shudong dei
kat nu ngan pelut na bentai ni kun. Ti syuken mentala dana bentai ni kun ngalut kat tu ngan yo sa iway kamut ngalahap ban sakano double ka jinglot lani arsha nei takada fidi ban sumutu ba hawat itu iban ikun baningkong ting ban se na marba klempat poi perkhat la yo kayo andre yai ba at padete fidi ban sumutu kan ba kan kam slem no ban yo mo kenang ba ka kwat ka khia jong ka kemi shwa ningkong mo ka e ka baka kala la long no ka bormet baka lut ha ka por baka kan date biang shwa kan dawan biang ku baka dei bandon mo nang ta kan yo por ban sumar bhai tu ikun baladon patai nang ta kan yo ban penbiang penbet bahasa itu nang ta kan yo ban penbiang saya la di kumbang ong mene ban wat kam wat jam mo ti nang ta kidai kin ban wan ki hospital ban wat ya kini kilat kilenti ti baka sarkar kala bu mo bakin yo mendai tang hapo hospital sarkar wat ki private hospital ru menta ya kini ka family planning kila bu bet ti longum ta ken kila ban wan shengi ban keli wat ngi ya kitu kiba la kibadang pun ngila batai lupa baki don gini kilat kilenti kiba fila banjit hadian bala dep kha mo ti kabasusi kalong bagi ni kilong kami kena kimat kimpat don ka jing sngotu ti bun sit ki jakno jangan ngila batai gitu kilat kilenti kiam to don kiba ang ngi sngotu jing mot ti henry ka ka bakim sngotu pada kalong ba hakani karta fitu tu tang shubak kala khandiat te kamot second pregnancy ka don ben ti ngi shit batai kum ta ki don ki khana ki bada ko long ki ba buat kan hadian bala dep kha ti kila penjelan no kata kala ban penjelan kun dan pada ki ba satla sawan mi biang sa hospital adu dala lapun biang si ba ti kum ta kan ka kwat ka khia ka don kam ti pinda pe kini ki long kemem shapo apo ki hospital pinda pe dai karta bat ka med joki ka jinglong kan kala long khongpong ba karta gidang kena pinda pe iki kumbakila he karta te tu bro khoi kadai ba kim perkhat te shuyo kun mo nei kadai bandon ken kata ka spacing la ni ka jing pen slam mo te nakadaw ini kilong kami kena le kidang don kam hai ka ne karta jong pili ka badang buon ba te mo kan riu kan nyos nam pin yo kun baning kong te perkhat ka da kut kar snam ba pin yo kun kan nongot ki kun fila yo ang tu te nakadaw don kam ha nakadaw phim dei ban nget bi phim dei ban tiang mo ki buon ha ini ki jing penbatai kubor mo ki kubor ham saya le bandaong shay ni kalat penjalan kun ki kubor ham saya ki bom day ki babuan ha tiang film day ban tiang ya gitu one sha hospital kan katu ka de ka jingtip ka babhatam ka babhiyo na po hospital ban ya gitu ki brio ki badon saudok jofi ti film day ban tiang one batch ki hospital wa jingtip banya namar hospital kimle klumar hi ban suong epi ban penle ya kanu ka ki methods na ni ki lat bapikwa ban ne kada don kata ka jing ya selok bat ki doktor ru ti ki doktor ki lapet kan kanu ka ba ya ha bat ka met jong pi ban le kata kan ken le ti nak ngila kren na kalian maka kwat ka khia na ta de mentap reng ko ban ya smo kum ka imlang sa alang trai ke kare ka bangi de ban le khanang bangi la ban kampen sting ta kaling kor jong kini kilong kemish khna kan ke ire ki lat kilen ti be ki la ban shem te ki kum ka imlang sa alang mo ka baningkong ka kidai ban pli kita kilat kilenti ban kum ka kam kin la kitu ki khana kum ba ong kong palai mene hi dei ki kam kin seng jam dei kum kin ja self help group room ha dei kitu bakin yarap ki bakin la ban support dalade yalade dei bakin la ban jeng kijat ki jong ki ken dei bakin la ban pendap ban yang ki ka sem ka jong ki ti saka wei ru kum ka imlang sa lang ka dei ban wat kam dei kin ban lockdown mo ki hoi dokti ya ki khana ban dokti ki kena ki ba armet dang ha ka kerta pedang red kan ti ki de ban accept ki ka tu ka kena ka ya ling ba ti sakawai ru ba kum ki school pa de ma ki school kila ban pediang ki kena da ki don jingmut ban continue biang ha ka education ka jong ki ken ma te kenang ba ka future jong tu kena kan long ko ba kala ban achieve ki goals ki jong ka ken ma ki ban pediang himdei ban look down la ni himdei ban pen iba
kala yo kun te mot kemudian bentah ke imlang salong kemudian bentah school ha ayu mo ndri ka kong santam kum ka community bat ki school ki dei ban pen I ba ki pediang ya ki kena kum ba pediang lang ki bai ke te ki lat kelenti kum ta ki kam ki seng jam ki program sebaki yo na ki kum ki rang ba shnong lani kum ki ayu mo leaders ki laban obviously ki schemes ki programs baki ki lat yo kam yo jam mo na ki block office ni mo ki baki la ban yo kenang baki di kena ki la ban yo lat ban tre ban kata ban bikin imja kan nang tu long tamu dan kam kajingnya ai kti kamon kadiang na liang jong kashnong ru na benta jong ki amde long ba o mo kita kitu kim don benta la ni ngim don ka jing kit clear na benta rei jing shishaling inda perkat ngi don kam ha ban kam ai importance kitu ki young couples la ni kini ki shkurim ki badang khana mo ma bapli teng don kam don jam mo ti kashnong long kum ta te ka dei ban don hi ka we kan kom perkat na ka benta kini ki shkurim ki badang khana mo let's say ban pen ai kanu kenja training mo lani ban ai ban let's say ban pli ka school meet ru la kenang ba kini ki badang kwa ban let ya ka jing puli ban pendep ka jing puli kinla kan mo kenang ba kini ki don nama ki don ki long kemi kini ki young mothers lani ki young fathers ki ba kwa hi ban pendep ki jing puli wat la ki la baklam ta ndai teng pada ba kam sha kapor lani ka kam don kalat long ka syukut no ang ta ting la dangi yo pada ko kini kilat long ko mangi ai lat pada ki kan ba dei ba kin yo biang ya kata kalawai ka ba bah mo ti nang ta along kin pha mo lada ka don kanu ka kenja training lani kin wanra ki schemes ki bobuan menta ki buan ki schemes ki bangi she yo ba ya shnong mo kumi ki tu ki scheme ban pen island she kini ken pha kini ki training ni ki she don ba ki training mo ha kini ki kani ka employment exchange kini ki skill development training ki bagi ai mo teng ka dei ha ka risniang lani ha ka kam rep kam riang mo dal adep ikini ki kam ki yo ki subsidy te kamot ka tukla ya rap shibun iki bakin nang sedang ya ka kam baki de ben le kan mo te ngatharai lada ka shnong hi ka shim kia ba ngin ya rap lang kum kini ki long ye mo te kamot ngatharai kan don be ka jingkio dei tangga baki yo ki kot ka kitu ki long ye ndai ka jingkio ru lani ka ki wanra ka development ha shnong ru mo ka jing roi jing pa ha shnong ru ti ngatrai ka tu hingla kren bun ki phang kani ka phang ba menta sngi ti shaban pen kut phidon indu i khubor ba phi ai phila ban ai skinong pai benong sangap sngi ki bade ki long kami khna te khndiat mo kum ki adolescent health counselor mo te ka bai de bikini ki long kami khna kum mang ong mane phim de ban ong ba ka jing jonga ha ne kalakut like de shinrang ne kan thai henrei pide ban sngo thu ba ka ne ke baro ka wan ka jing kala long no ka jing kit khli ka bathamai ka jing jong phi ka de ka benta jong phi ba kumno ba phin perkhat pat ban penya ya ka jing ba manang ta ne ka jing shopo andre ba phin nang pen kiu shijrong mo da ka ba fi hok trei hok nang ta pendep ya ka benta kum ki kimi ki pa ba fidei na benta ki khun mo mdei ba kum ba phi mat ma phi hi khun rokin mat lang kata ka dei ban dan ha jing mot jong phi rei fidei ban pen kelano e ka rukam jong ni ki khun jong phi da ka ba finang ba fin yo ya kata ka jing sumar kum ki kimi ki pa ka ba biang mo kum ba ong iwe isimbok tien i bathiang na ka shintur jong ka kmen e pa kawan ra shibun ka jing kelah ka jing jong ki khun ka longkum ka jing besa ba ai vitamin ye ki khun mo ba kin he kin san te ka de finang ken ban sneng ban krawe ki khun jong fi da ka ba sngo thu jing mot da ka ba e ban shu mai shu ken he ki khun jong fi kum ba fi long hai nirta ba fin long ki ba dukhi ki ba dom riang re ka tu ka jing dukhi jing dom riam kala de ban long duna la ni ban du no sindon kanang ba ki khun ki numbut ye ka tu ka jing long jong fi de ban ka jing ka balong la long no ha ba fi la shim ya ka kerdan long kemi long pa phi ban long rang ba no
mo mde shu ban le kum khulung khna ifla dei ban don ka jingkit kli ban penbiang penbet ya ka yeng ka sem pila ya shimlang ka benta kum khimik pa kamut pihak ban share ya nane ban ya bentalang ya ka jingkit kli mo dei batang kalok kan up ben na ulok mo nane ulok un up na kalok hanre pidei ban ya bentalang kumno ba pinang ban ya wanra lang kata ka jing yo jingkot hayeng bat ba fin penya ya ka yeng ka sem ka jongfi ha kata ka rukwam ba ki kon hila shale sngi kin suk bakin mat shu ya ka jing jinjar kum baki ki mat ke Tengi na kaliang jong ka RKSK program mo. Di ka ngidon ka counseling center habaro ki PHC ki CHC mo kidon ki sub centers ru ki IKNM di hapo ki CHC habat district hospital pade kidon ki counselors ke di naliang ka RKSK program da suppose kini ki khana mo ki khana adolescent ni ki me ki paru ki bron kam ni ka counseling mo ne benta kum no ban penhe pensan kum no ban guide ki kun ki jom ki mo ki don kam kum kita hila ban wan away ki services mo dan ki la ban wan wat jing tip ni ki counselors ke bangi don bet hapo ki PHCs hapo ki CHCs bat ki district hospital. Okay. ta second yat mo long ba ya ki adolescent married on married kamut ki bala yo brio no bam yo brio pinbu jingmut bakadon kanika adolescent friendly health clinic ka badai na benta joki te fisngo thu bakadon kanu ka jingkya ka jing em jofi kadon kanu ka jingja ka bakta ya ka jing ya ka longren yang manan yang jofi khamtam ye kini ki long kami long pa khna pisuthu ba ngidon kam ban ya sulok banu P1 siya gini ki counseling center ki ngila ban ai jing sulok ye pi ban ya lam lenti ye pi ban pan bhabiang ka jing em jong pi bat ban batai ye fi kumno ba fin le ka jing em nang ta na lo kata pin sungo shinga ya ba P1 siya gini ki counseling center amar ba kalong confidential mo kata kabala long buri mo ngimla ban yathu khana la ni kala ban le yathu yanu rei kat ka bangi ngile ngikren ka kut no tang ha ka sau kun ro jong ka kamra ngimla ban lik te wat nom sngo le ran wat nom sngo peri wan ngi pediang ye pi da ka jing sngo da ka jing sokumet Toh kublishi bun biang kong palay bat kong mersiana matakan ka jing ajing mut jong pi kini gimana pet bagi nong sengap makarmen baro ki sotana de kani ke episode bat iki long kemi long pak nak ki bapet je kani sobha kong bang kong mersia let che kini ki council bahkan pensting ya ta jing mut je perkat jong pi bat makin nyarap ban peten lenti pi jaka shei ban let mon ban kum ban jam syakmat bat ban dalam ta jing long kemi long kapa bat iki ki kena ki ba ho ki ba las dang ban ke sama pi don ka jing ki dong atrai ki la ban man ka center jong pi manu la ban wan mo ta te sobha onom klet ban like share subscribe kan ke episode bat let du shaka Instagram jingi bat sa follow yingi hapo adolescents unfiltered te tangkum ni hi nya pen kut do kan ke jing kran jingi mata kasi ko bless you